Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Pendamno ki nongseng ka GNLA hakmat ki pulit. Ka kenhun pulit jong ka jalame ghalaya. Kalala ban pen pulomno ya ka jing thmu jong ki kato kat nengut ki breu. Ki ba pen ki imbiang ya ka sengkai khlau ba khlain bhana rilum garu ka Garo National Liberation Army GNLA. Ki pulit kilaya thu ba ka jing persyang ban pen ki imbiang ne pen khlain biang ya ka ne ka seng ka dei ka jing don benta ki kato kat nengut ki breu ki ba kwa ban penting pen siir badawa pisa na ki kato kat nengut ki hespa. Ki pulit jong ka West Garo Hills District kila penlong ka jing khenra ka bajur bha hadin ka jing mi hakilat pathai kubor bakala don ka we ka WhatsApp message ka bala pha bat kam da ujinjang di shira badai unong elam bat mai jong ka te ka kenhun hakaba ula bat ru kum u Chief Executive Director bat kum ba sans pa ngut ki dkhot kidang sha hikai pentbit hareng dim jong ka West Khasi Hills District. Hakane ka message la pha ru ya ka we ka dur balakam bakade ka dur jong ujinjang di shira bat uwe pat ubreu padon lang hakate ka dur ya ubala tip kerteng kum uneng serang sangma ya kaba lapen itu ba udai sekretari jong ka seng GNLA kadba ujinjang di shira hakate ka dur ula ka dur khmat daki janyong hakaba lapen itu ru ba udai Chief Executive Director jong ka seng GNLA hadin ka jing lum jingtip ki pulit ki lala ban pen itu ya ki breu laingut ki badon hakate ka dur hakaba uwe naki udai unam chang si at moment baju khotsin kum jinjang di shira badang arp arsnem ka arta nagasnong daran gari u adot em sangma arpun riusnem ka arta nagasnong gani para bat usilwit armarak arpun riusnem ka arta nagasnong nalna para kabahap haka dalu police station jongka West Garo Hills District kini kidai kibala syak keno baki don kti ban penwandur thenma ya ka GNLA nakaliang ki pulit kila penlong ya ka jingkhanra hakaba kila hieru syakasnong daran gari henrei kila yok penban ya ka jingtip na khera police outpost babaro laingut kite ki breu kila wan ban pendamno kumta ka kenhun kala lech syakate ka police station ban tokit bni ya kite ki laingut ki pulit kila penlong ru ya ka jing tokit hayingsa jong u nam chang si at moment bala jusin kum u jinjang di shira hakaba la yok ban kurup ya ki uniform ki duty boots kumta la kemno ya ki ne laingut ki briu kamdon sati ka jing persyang ban thau biang ya ka GNLA henre kite ki laingut ki briu ki la le ya kani khnang ban penting ya ki pajba bat ban yok dawa pisa na ki hespa la subaru bakidang don saki wepat ki baya don lang hakane ka kam bat ka jing tokit kadang ya syakmat ban lap ya ki jing ya sela ka kenhun pulit jong ka jela kan lek kat bala ban penduk pendamno ya ki jing persyang ban penwandur thenmai ya ki no ki sengkai khlau ki pulit kila bu uru ka jing kerpat sekipat ba bala radon kinu ki bayo jing tip sepang ki kam lekno kila ban ya thu syakatna pulit ngin lek ya ka ka bangi tip bat ngin ai buskit ru ya ki to ki ba ai jing tip klem dapen pau ya ka kerteng jongki ka kam lekno dai ban rading khong bat ki ba persyang ban pensniu ya ka syong suk syong san dai ban pensitom kat kumkaan la ong ki pulit